step ke besok ke bakaman ya pi iway pe iway tiang ni ngidon biang ban pentip syapi ki pajba baya ke film ke jok ngin pen i biang hapo biju cinema hall nadu ka khat khandai trik jong mentau benai agos ter hadu ka arpusan trik jong mentau benai kapor ban peni kan long hi kumju ka first show ka dei khatwei steng men step ka second show kan dei arbaje shiteng sngi ka show ka balai ka dei san baje janmit bat ka show ka besau ka dei nyo baje demit tikumta ni kerpat ipi ki pajba ki bom pat yo ban wan pej ha kini ki benai baladap bang ladap ban peni kilayo ban wan pej no mentai ya kini ka film namar ngila ban peni biang sa studio namar ngio shibun ki comments leni ki parlok ki jongi ba ki dang kwa bani i biang ka film ka jok bat ki dang bun ki bom yo lat ban wan pej ha ki singi tengenget kini ki singi kapor ka biang bhai pi ki pai ba ki bom par yo ban wan pej ban wan pej ya kini ka film shu hang ni ngasi me kalat ban pentip sepi ki pai ba baya ka film ka jok ha ka arpun riu bat arpun yo trek ngin sapan iya po nongstone make of fat hall kapor ban pedih nongstone ke shu ban kong gede khatwei steng shu ba ar gede ar baje ke shu balai gede san baje bat ke shu basau gede nyu steng damit te kumta ngi kerpat ya pi ki pai ba ba pin sungop ha kumba pila ai ka jing support ngi na ki singi bat ki por balalek ngi skam ba kani kapor rupin ai ke ju hi jing kersan kumba pila ju kersan na kapor kublis